Kum ki seng samla jong KSU, ngi ong ïa ki, ngin pynthikna ban wanrah ïa ki ka bor. Kaba wanrah ka jingkylla ïa ka State Reservation Policy. Nga khlem thok, kynmaw bha ïa kane. Hynrei kaei kaba jia, ki la wan ka bor, ki la ïoh ka bor. Ki la synshar, hynrei na por ba ïakren ïa ka Reservation Policy, u ïeng uwei na poh Jaiñtia u ong em, ngi kwah na ka jong sawkun. Ka kut noh, ki lehkai ïa ka lawei jong ki samla. Kata dei kawei. Kaba ar, mynta ki ong ai sih ïa ngi, ngin synshar ïa ngi. Ngi la dei ka por ban knieh u shabi. To ngin kylli kein, mano ba aiti ba u shabi? Hato ym dei ka UDP kaba u Conrad Sangma ba wan na ka pyrthei aïu kum u MP, u long MLA, u kham long MLA, pynban u ïoh ïa ka Chief Minister post. Namar balei? Kita kiba pyrta ba ki kwah ban ïalam, ki dang sngewtynnat ban shah ïalam. Dei namar kata paidbah, nga mih na intellectual constituency, kawei pa kawei kaba nga kren, kaba nga leh, ngan hap ban ai jingkheiñ. Ha kato ka por nga kham leit shim bynta ïa ka speaker election. I Madon iba leit noh shuwa jong ngi sha dwar jong U Blei, ïohsngew ïa ka jingshisha. Sdang pa sdang la shet. Nga dang kren ha ka sngi kaba dei ka sngi kaba form government, nga ong Madon, nga dei tang khynnah khmat jong phi. Tangba lada phi donkam ïa nga shim lang, tangba shim sih kane, ma phi lane Bah Prestone ban ïalam ïa ka ri jaitbynriew. Ki ong to ngi dang pynbiang pynkhreh. Na phi chibit la long Chief Minister u Conrad. Sdang pa sdang la shet. Nga kham shim bynta ïa ka speaker election post. Nga abstain, nga pep na pok jingleit shim bynta. Namar kita kiba ong ba ki dei ki rangbah. Kaei kaba jia paidbah, nga kwah ban kren ïa ka jingshisha. Ngi wan hangne ban pynshai, khnang ba phin leit thaw hangne ki jaka sha ïing, phi wan pyrkhat ban puson ha shuwa phin shim ka rai. Nga ong tang kane, ngi wan ban kynthoh, hynrei sngewbha sngewthuh ba ka Congress ka dei kajuh. Ka BJP, ka NPP, ka UDP ka dei kajuh. Kumno phi? They are the two sides of the same coin. One coin. Ha ka por ba ki dawa ïa ka ILP, ka Congress ka don ka bor baroh, naduh ka Central haduh ka Assam haduh ka Meghalaya, ka State Council bad ka State Government Meghalaya jong ngi. Ka wan pat ka BJP, ka BJP kaba don lang ki kiwei pat, ka NPP, UDP bad kiwei kiwei. Ki pan ILP, peit ki lehkai. Ki pynbong khala, ka dei tang ka daw ba ka sur jong ki seng bhalang jong paidbah ka la khie na ki por kin sa treh ban pass ïa kata ka unanimous resolution hapoh ka House. Hynrei ka shu noh tang ka jingpass resolution. Kaba ka sorkar India kaba long lang ryngkat ma ngi kum ki dkhot met jong ka India. Ki lehkai, ki khlem pynurlong ïa kaei kaba ma ngi thmu. Ban ïada ïa ngi mynta, ban ïada ka lawei jong ki longdien. Namar kata ong ïa phi, ka BJP, kaba ki ong na ka Hindi, Bharatiya Janata Party. Ki ong na ka English, National People's Party. Ki wan lehkai hangne ka 17 North Shillong constituency. North. Ka wan ruh zero, mo ki ong. Ka 2 tarik kan ai ïa ka jubab. Namar ngin shym la wan hangne ban ïalam bakla. Ani ban pynksan ïa lade ban pynrem ïa kiwei. Nga pynkynmaw ba ki issue ba pynterha. La ngi phai ka ILP, ngi phai ka boundary, ka dei ha kti jong ka Congress mynshuwa, ka dei ha kti jong ka BJP mynta. Kine ba don mynta ki dei ki bynta jong ka BJP. Namar kata ka daw, paidbah, nga sngewnguh pat ïa U Blei. Ïa nga la wan tyrwa ïa ka tiket Congress bad BJP ha ïing. Hynrei nga wan shu jop tang ka election, ngan ym lah pat ban leh ei ïa ka generation. Ïa nga pat, kine ki la dep ban ai ïa ka jinghikai kaba 51 tylli ki snem. Baroh la shu jop tang ka election, khlem leh ei, namar ki pateng. Ïa nga pat, ma nga bai ba armen nga ka jingpher jingmut kaba shyrkhei kata ka ego. Hynrei tangba namar ban im ka pateng mynta bad ka lawei kum u MLA, nga leh ban pyndem na ka bynta ban ïatrei lang ban lah shakhmat ban kyntiew ïa ka Ka BJP sha jrong bad kham sha jrong. Ka dang leit pat, ka dang snoh kti dang, mih pat double A bad double T. Ardent sdang da u A kata u T, Adelbert sdang da u A kata u T. Jong ka BJP sha jrong bad kham sha jrong. Pynïaw khlur bashai ha Meghalaya. Kiba bun bah ki issue ki mat ba pyntyrha ïa ka jaitbynriew. Lada ngi ïakren ha kine ki por kan ym dap paidbah. Namar kata nga ong ïa phi, ngim ngeit ïa ka ktien, ngi ngeit ha ka kam. Lada nga kheiñ lang naduh ka por kaba nga rung sha ka jylli politics, la 200 klur tam. Ha ka por kaba shuwa ban form ïa ka government 2018, u Himanta Biswa u phone bad u tyrwa 20 klur bad any membership post. Namar hangne constituency paidbah, lada ngam jop ma nga, la jop BJP. Dei namar kata ka daw ki pyrshang shi pyrshang na ka por sha ka por. Ka poi u pud uba nga hap ban ïa wan ka jingpher jingmut hapoh ka seng khnam. Lei hap ban mih, ngan ym kren ei kata. Lei da nga shong ka pusong pleng haba khadduh ka wan ne kyntien khadduh ne Adelbert Nongrum, KHNAM. Dei namar kata nga sngewthuh ka mut ko paidbah ban ong ba ngi don marwei, Bah Ardent mynshuwa, ma nga nga don marwei, ma ngim lah lei ei. Hynrei ka don ka jingong pat u pynkynmaw ba ka jingkhlaiñ kam shong ha ka jingbun paid. Ki ong pynleh ïa u Bah Adelbert marwei, pynleh ïa u Bah Ardent marwei. Hynrei ngi pat ngi kylli, ma phi kein 53 ki snem phi la synshar ha ka jingbun paid, phi leh aïu? Phi ai aïu? Phi wanrah aïu? Phi khlem thaw aiñ, phi kylla long ki nongthaw pisa da ka spah jong paidbah. Ki hikai paidbah ban pynlong khun, ki wan ha kyrteng ban rat nyngkong jingduk, kin ym rat lano lano ruh paidbah ba ïeit ïa ka jingduk, namar lada rat ka jingduk kin ïoh thuh shuh ban thied ban pynbieit. Ki sngewtynnat ban pynhikai ïa phi ban rah bul, namar ka sorkar kaba ïalam da u Conrad Sangma haduh mynta da rah bul sha Delhi. Nalor ban rah bul, nalor ban shim ram pat, kan long ka jingkhia kaba khraw na ka bynta ka sorkar kaba thymmai kaban wan ka bor. Duwai lem paidbah. Kane ka dei kawei ka bynta ka jingkitkhlieh ha ka sorkar kaba thymmai. Hynrei namar ka VPP ngi ngeit skhem ban ïoh ka bor, ngin pynlut ka por shibun ban thaw ki policy kiban pyntreikam hok ha ka rep ka riang, ha ki dieng ki siej, ha ka khyndew ka shyiap, ban pynheh pynsah ïa kita ki ksiar ki rupa kiba don shapoh jong ka khyndew kaba mynta la khlong lut, ki klam snam, ki doktor ki la khlong lut, ki doktor hapoh COVID, hynrei mynmiet ki la ki dok, ban mynta ngi mano ba dei high level. Ka UDP bad ka NPP, kynmaw paidbah, wat nym bakla. Ka NPP bad ka UDP ki dei ki high level. U candidate jong ka UDP ki ong ma u Bah Rit Bah Adelbert ba ïam bad. Balei ba ïam? 53 ki snem la dang hap ïam lypa ki na ka bynta ka lawei jong ki nongbieit ki pateng. Ki ong ma ba long emotional. Paidbah, ym dei tang ma nga ba long emotional. Phi ruh la dei shakhmat hap long emotional, hap sngewsynei na ka bynta ka lawei kaei kaban jia, kiban sa kha kane ka pyrthei. Hato ban long emotional ka long seh ka pop? Ban ïeit jaitbynriew ka long seh ka pop? Ma ki ki ai tang ka lip service hapoh assembly. Shabar pat ki kam tuh, ki kam luti suda. Ki wan sha paidbah mynta ki pynbieit, ki wanrah briew kylleng kylleng ban pynthame, ban ïalam bakla, ban thied da ka dor 3000, 4000. Ki wan ïathuh ïa nga, ki briew ki jong nga, ki stad mynta, khamtam ka intellectual constituency ka Jaïaw, Mawkhar, kam dei ba bieit. La dep ban ïohi ki result lada ki por mynshuwa. Phi ai ki shim. Hynrei ki ban bam phlang. Te por leit sha sem, ki leit sha sem la jong. Bam ka bam phlang kein, ïohi da ka diang ïohi ka mon, lada por leit thiah ki leit sha sem la jong. Namar kata ka jingïatylli To pynthikna ba ka dei ban pynskhem ïa ka jong Trai long Kynrad jong ki pansakha shane ka sla pyrthei. Nga ong ban ai ka nuksa ïa phi. Lada la kum shim lai ngut ne saw ngut kam pher. Ong khublei shibun, khublei kyrkhu ïa phi. Tang ba ka sngi ban thep vote ngan pyrkhat ha shuwa ban shim ka rai. Te ïa ban ong ba lada la kum shim, nga ong tang ne kawei, lada shu buh la kum shim lai ngut ne saw ngut, ïano phin thep ka vote ha ka sngi thep vote? Lada phi thep ei, long ka pop, namar phi shim lai ngut saw ngut. Lada phi thep lai ngut saw ngut, la ïap tu ka vote. Lada phi ong nga kulmar jingmut, ngan ym thep vote shuh. Kynmaw ba ma phi la ki thliew ïa la ki jong ki khun ki ktien ki pateng. Nga ai ka nuksa. Kata ka jingthep lem jong phi ka pynïap ka lawei. Nga ong kumno? Shim beit kiba ai ar bnai lai bnai. Namar ki ar kti kamon, naduh election ka shim da ka diang. Kaba mut ba don. Shim beit, ïa ïoh nong phi ar lai bnai. Tang ba ai pat haba dei ban ai, ka phi ïoh nong pat. Sa sa. Nga kwah ban ong ïa phi mynta, kane dei ka sngi kaba khatduh jong ka jingïalap election. Kane dei ka battlefield, ka jaka kaba ïa thma bun sien. Kane shakhmat ban pynthikna ban ym dei shuh ban don kita ki jingïakhih kiban ktah pat ka ïoh ka kot ka mong ba Ardent mynne. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei. Ka election ka la kut mynta sngi, kumba nga la kular khmat jong phi, nga khlem leit ïuh kjat hapoh Them Ïew Mawlong. Kam mut ba ngam kwah ïa ka vote. Hynrei lada nga kwah ïa ka vote ban die noh pat ïa ka lawei jong ki longdien, ka bha ïa nga ba nga rem ka election. Nga kwah ban kren ba shai ba kita kiba shong kum ki paranongshong shnong ha kane ka jaka ki dei ban sngewthuh mano ba dei trai ïing, mano ba dei nongshong wai. Ïa nga kum u local MLA ki khlem pynrung lang haba nga la dawa ba dei ban khot ïa ka meeting ha por jingïakhih. Ka la ktah palat ïa ka ïaid ka ïeng, ka shongsuk shongsaiñ. Nga la khot ka meeting. Nga kren tang kine ki kyntien. Nga ong nga don hangne, nga wan da ka sur jong paidbah. Ka sur jong paidbah kam kwah ïa kata ka assurances kaban pynkular, ban shu pynthikna da ka ktien. Kam kwah ruh ïa kata ka suggestion ba shu ai jingmut. Hynrei nga wan ïa ka sur paidbah kaba mut ka decision, ka rai. Dei ba ka daw ka mut wat tang ban buh ïa nga hapoh ka committee. Hynrei paidbah, don bok, kane ruh dei kawei ka high level committee, HLC. Don bok, hynrei nga ngah lang hapoh high level nga ruh. Mynta ki hap ban jubab ma ki. Kumba pynsngap Bah Ardent mynne ïa kaei ba la kren uwei na pdeng nongïalam jong ka NPP. Ba u paidbah, sa u paidbah man ka san snem shi khyndiat ba u paidbah u la bieit. Ka dei ka daw ka Them Ïew Mawlong man ka election, la ka dei ka MLA, la ka dei ka MDC, la ka dei ka by election, ki kular ba kin weng ki khlem leh. Mynta paidbah phi ban ai ka jingsneng. Paidbah, ngi wan sha phi balei? Ngi kwah ba phin sngewthuh kaei kata ka iktiar. Balei kata ka politics ngi hap ban shim bynta bad kata ka election. Ka election kam dei na bynta jong phi jong nga, ka dei na bynta ki ban sa kha, ki ban sa wan sha kane ka sla pyrthei. Namar kata nga ong ïa phi mynne ba sdang, wat nym rai da ka jingshongshit, hynrei rai da ka jingshitrhem. Duwai pura ba U Blei un buh ban thaw. Kumba ngi, i Bah Ardent, kumba ngi ïalam jong ka VPP, i duwai bad ngi duwai ba ngin ong khublei, ngim tip men pynjop katno, hynrei buh lane ngi ïa kata ka jaka kaba lah pynshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Kajuh ïa phi ruh kum ki paidbah, duwai khnang ba phin lah ban leit ha ki kyndong ban thep ïa ka vote, phin kynmaw. Ym dei ba phi ïeit ïa kita ki candidate, ym dei ba phi ïeit ïa ka party, phin hap ban kynmaw ba phi hap ban ïeit ïa la jong ki khun. Namar lada phi bakla, bakla ma phi, ym dei ba bakla pat ki politician, ym dei bakla pat ka government. Ka government kaba dei of the people, for the people, and by the people. Da u paidbah, na ka bynta u paidbah, ban lypa u paidbah. Hynrei da kane ka sorkar kaba ïoh ïa ka vote u paidbah, ka ïoh kylla ïa u paidbah. Pynsabi ïa ki nonghikai, leit siat briew, 3 baje mynstep. Nga long aïu paidbah? Ai ka bor ka DPP. Ngin kylli lut ïa ki inquiry kiba sapheng, investigation kiba dei na kawei ka kam be-aiñ sha kawei pat, ki kam pyndep briew, ki kam leh dusmon, ki kam leh donbor, ki kam tuh, ki kam lute. Nga ong ïa phi tang kawei, dei tang ka VPP kaban kylli. Aïu ba u mih uwei u police officer i Bah Iangrai? Ïa dep kren, ïa dep phla, ïa dep phla. Wan poi ka sa kawei, ki dei kiba ong. Tang kawei kaba nga sngewkmen palat ïa phi ki paidbah nongshong shnong. Nga ainguh ïa U Blei ba um shym la pynlong ïa nga u ksan rympei, u rem dorbar, u kwai la khang, u jwat la bam. Ngam shym la long ruh u suri kop sngewbha langbrot. Dei mar ka daw kiba ïa election mynta, ki ong mynta mynshuwa ki dei uniform te, nga buh kti shadien, nga sngap beit nalor. Kita pat kiban hap ban ap lashai ïa kano kano ka rai napoh Delhi. Kita ki ong ba kin ïada ïa ka jingshah lehbeiñ ki rit paid bad ki Khristan. Ngan dei uba nyngkong. Lada kam don kane ka jingleh donbor, thombor ïa ki Khristan lane ïa ki rit paid. Namar balei ngi shong ha ka ri India, ka dei ka secular country. Kaba ngi burom iwei iwei pat. Nga la ïaid ha kane ka jingïarap election kylleng kylleng, mynta hangne wat kine kiwei pat ba shong ïa jaitbynriew. Nga ong peit, ngam shym long pyndor ïa me. Tangba tang kawei, lada me kwah ban jied kynmaw ba me ban burom ïa kiwei ban ïeit ïa lade. Wat ym tuklar ba wat pyrshang ban burom sha ka hok jong kiwei. Namar lada me pyrshang, ka security and safety ngin ym lah ban pynthikna. Dei ban kaba ong paidbah, balei nga jied ïa ka VPP? Namar nga tip bad nga thikna ba hadien jong jingjop jong ka election, lada ma phi pynlait, ngin thikna ban bud dien ban pynurlong ïa ka jylla ngut kaba phi paidbah phi la ba slem ba, phi la ba slem ba. Ngam shym la rung sha ka politics ban kamai spah ïa lade. Dei namar kata ka daw ka don ka jingkhot, nga ngeit ba ka don ka jingkhot. Dei namar kata ka daw ka ktien kaba nga ong ïa phi ba God doesn't call the qualified, he calls. God doesn't call the qualified, he qualifies the called. U Blei um shym khot ïa kiba tbit, hynrei pyntbit ïa kiba don ka sap. Namar kata ka daw nga ong ïa phi tang kawei. To hun noh sih. Ïa phi long taxi, uba ñiad taxi driver, to hun ïa kata. Uba long officer, to hun noh ïa kata ka kam kaba phi long, kaba lyngba ka jingkhot. Phi long doktor, to hun noh kum doktor. Phi long policeman, to hun noh tang long policeman. Phi long engineer, to hun noh tang long engineer. Namar haba nga long politician, haba long politician, ngim dei ban kwah ïa ki jong kiwei. Namar ka don ka jinglong ban kwah ïa ki jong kiwei, ka don ka jingma. Peit, kita kiba dei pyrta sha lyngkhurum ki ong, hana ban, to ngin wanrah biang ïa ka burom jong ka constituency. Hei ka jah ka burom. To ngin bishar biang ïa ka burom. Mano ba long ka daw ban pynjah ïa ka burom? Ka burom kaba dei ban don tang 300 ka jingkhia, ka dei 3000 ton. Te hei pat, ban mano pat ba long ka daw ban pynjah burom pat? Kaei kaban jia lada ngi shong ma ngi kum ki MLA, kan twa ka dum, la leit lut ki nongïalam jong ka state hi baroh kawei, baroh kawei. Kata ka dei ka burom. Ka Covid kaba nga kylli kum u nongmihkhmat paidbah, uba nga kwah ba constituency ba ka sei, kan ym sei nga tang u nongmihkhmat jong ka constituency, hynrei kan sei ban long u nongmihkhmat uba ïasaid ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Nga kylli Covid, nga ong kano phi ïa jrap, nga ong kano ka sorkar India ka jrap, ki ong 76, ki ïalam bakla ïa nga, mut ki ïalam bakla ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei, ka state baroh kawei. Kaba da pan RTI, Bah Dispar Singh, ïoh 119 klur. Te nga kylli kein, 43 klur shi ka don. Mano pynjah burom para ba kumta? Kita pat ba ong hana ba ngin kyntiew ban pynïoh ïa ka burom. Paidbah, ka dei ka por kaba ym dei shuh ban hun ban sei tang nongmihkhmat. Ka dohkam ban sei ïa kita ki nongïasaid, ki nongpawan, ki nongïalam bad ki nongpynkhiah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Namar ka ri jaitbynriew mynta ka dang pynlong ka jingtud, ka jingswai, ka jingpang bad ka jingkhlaiñ. Ïa lade kynnoh. Phi i ka por kaba ki don ka dei tang ban pynlut ban pynsyrwa kai ïa ka pisa jong paidbah. Ka dei jingsngew mynta. Balei um lah pat ban ïasaid na ka bynta ban pynbiang ki bos baduk basuk. Te tang ka election jong no. Ka election ne jingmyntoi jong paidbah, election jingmyntoi jong ka pateng ka biang. Hynrei ka dei election myntoi pat kiwei ban dei myntoi. Mynta pat syrtok, syrtok paidbah. Dei namar kata ka VPP kam kwah ban buh kumba long kiwei ban rah prah sha ka rally hapoh Sohryngkham lashai. Ngim kwah ban buh hapoh Polo. Namar ïa buh hapoh Polo kan ktah biang baduk basuk. Dei namar kata ngi rah shatei ban ym pynjynjar pynsyrtok ïa u paidbah. Dei namar kata u paidbah. Ai lang kata ka jingshaniah. Ngam pat ju pynda thapien ha ka jingtreikam jong nga. 16 tylli ki snem ha long na mihkhmat. Ngam pat ju shet kylla, ngam pat ju lap bakla. Bad ngam pat ju kyrïah constituency, ngam pat ju kylla lama, ne ka daw jong ka khlam ka don. Dei namar kata nga leit pat sha ka VPP kaba don, kaba biang ka daw ban pynim ïa ka ri jaitbynriew. Bad ngam pat ju kyrïah ruh na ka nongrim ban ïakhun na ka bynta ka daw ba jong ka jaitbynriew. Ngan pynkynmaw ïa phi, kawei ba shai sarong ma phi ki paidbah nongshong shnong jong ka 17 North Shillong constituency. Ym pynbor ïa nga nang mano ban ïaleh election. Ha ka 30 kurta nga la mih shakhmat ban kit ban bah ïa ka jingkhia bad ka shem jong ka jaitbynriew. Nga ïathuh ïa phi, nga dei uba pun, uba kha, uba heh, uba san ha kane ka constituency hapoh Wahingdoh. Bad ngan ïap ruh hangne. Bad ngan kut ruh ka political career ruh ha kane ka jaka. Ym dei kaba long pat kiwei pat. Nga ong ïa phi tang na kawei. Ngan pynkynmaw. Wat nym klet. Nga dei uba nyngkong na pdeng kiwei pat ki nongïalam, ki nongmihkhmat ban boycott ïa ka 50th anniversary celebration jong ka statehood. Nga kham shim bynta, namar nga leh ïa u, nga donkam celebration, nga donkam ïa ka resolution. Nga rah ki mat san tylli hapoh Malki Ground. O ka myntoi, aïu ngin rakhe kaba ka jylla ka jong ngi mynta, nga tharai paidbah phin bishar, 53 ki snem, la phai ka kut ka khiah, ka pang ka shitom, la phai ka pule puthi, la phai ka ïoh kam ïoh jam ruh shabar, sngewsynei i khun samla jong ngi. Lada ki ïoh shongkha kin ym phai shuh. Kaei kaba jia, ba pang shitom, ba biang, ba biang, ba duk ba suk. Te namar kata ka VPP ka don ïa ka ban kular ban khring biang khun samla na shabar, ngi donkam ban wanrah ïa ki private, ki companies, ki corporation, ki industries ha kane ka state ka jong ngi. Khlem da pynmynsaw pat ïa ka mei mariang. Khlem da pynïohnong tang ïa ka revenue, hynrei ban pynïohnong ruh ïa ka employment jong ki khun samla. Namar kane ka jingma kaba 35, 40 snem ki khun samla jong ngi ki la leit phai na kane ka sla pyrthei. Kata paidbah ka dei ka jingkular, ka la phi ai ïa ngi ka bor. Ngan pynkynmaw ïa phi, haba shong hapoh Malki Ground, ki wan ki dalal, ki ong ka issue jong phi ka la rah, nga ong ka issue jong nga ngam ju rah. Ka issue ka jong nga ka dei ka issue jong ka jaitbynriew, kam dei tang constituency. Ki rah, ki la rah sha cabinet, wat ïa kaba shu rah, ka la sai ka shim noh, nga ong ngam dei uba phi lah ban pynbieit. Leh da ka kam, wat leh da ka ktien. Namar tang san sngi ka buh, ar sngi nga leh da kawei ka jingïakhih, lai sngi nga leh da kawei ka jingïakhih. Pynban ïa satia ban rakhe ïa ka 50 snem ka jingïaid lynti jong ka jylla. Te ba jia paidbah, lashai lashai pat la long kam noh ka age relaxation kaba la pynjlan ïa ki khun samla jong ngi sa 5 snem. Ki khun samla jong ngi. Kam mut ba la relax ba la ïoh kam mut em. Khun samla ba ïeit, phim dei shuh ban ap tang kam sorkar. Ka kam sorkar ka kam shakri. Mynta ka dei ban leit ka kam ban long kynrad. Ka mut ïeng ha la ki jong ki kjat. Train lade ki skill bapher bapher. Khnang ba ka sorkar kan lah ban ai ka jingïarap, ban ai ka bai seng ïa phi. Khnang ba phi lah ban ïeng, ban shngaiñ, ban lait ka drugs, ban lait ka kiad, ban lait ka jingpynkulmar ïa ka shnong ka thaw, ïa ka jylla, ban wan shong suk shong saiñ. Kata ka dei ka sorkar kaba dei ban don ka jingkitkhlieh dei tang ka VPP. Namar kine kiwei ngi da dei ka sorkar kaba don bor, ka sorkar kaba shim noh ïa ka hok jong paidbah. Mynta ka ai ka da ka mon, lashai da election, shim noh da ka biang, pynkiew ka gas, pynkiew ka petrol, pynkiew ka jur ka jek. Kata ïa ka paidbah. Ïa ka paidbah. Ïa ka paidbah. Ïa ka paidbah. Ki don shibun bah ki mat. kiba pynpyrkhat ïa ka jaitbynriew. Lada mane kum ka VPP, nga ïeng na ka por ha kyrteng jong ka VPP, baroh ki constituency pher pher kiba don ki candidate jong VPP, lyngba jong phi ïalap lynti. Nga ïeng ba ka dei ba thymmai, te nang shaniah ha ngi barim. Lada phim shim babi ïa 50 snem, nga ngeit phin ym babi ruh ïa kane ka 5 snem. Ngi kular ïa kawei ka jingkular kaba ngi kular khmat jong phi. Ba wat la ka dei ba thymmai, ai ka jingjop, ngin, phi kwah ban ithuh bad khmat, hynrei ngin pynithuh da ka kam ïa ka jylla baroh kawei bad ïa ka bar jong ka jylla bad ki kam ki jong ngi. Hynrei ka ktien da ka kam. Namar kata paidbah, nga ong ïa phi, kam dei tang kawei ne ar ne lai ki issue, ki bun bah. Peit ba kine kiwei pat ki political party ki wan thok wan shukor, ki wan ïa lamler nangta ki pynklet noh ïa ka imti shisha. Ba dei dei ba ka jaitbynriew jong ngi kan tlot kan swai kan pang kan khrew. Hei ba hapoh pyrthei ba ngi heh war ïa 10 hapoh cabinet. Mynta ki ong ba ka dei ka daw jong Bah Donald ka wan ka roster, hei Bah Donald la pynbatai baroh nga shai ba dei ka Garo, ka longkmie Garo kaba trei hapoh social welfare namar ka promotion jong ka, ka file ka case ka wan ka roster. Ka mut kita ki don na ka party UDP ba la jin kylli ki party ka jong phi la ïoh hapoh cabinet, ba la dei ba nga don hapoh cabinet, nga ba la ka kon la. Lada ym place hapoh public domain ïa ka roster system, ngan mih na poh cabinet. Ngam donkam ïa ka shuti, ngi donkam ban pyneng ïa ka ri. Dei namar kata, ko paidbah, ka dei tang ka jingthok, ka jingshukor, ka jinglamler, ka dei ba la bakla, namar la khleh ka jaba ïaid ba ïeng ka lama jong u Prah, ka lama jong ka VPP, la bakla jingkheiñ lut. La bakla jingkheiñ lut, paidbah. Dei namar kata, paidbah. Hooid, ka dei ka sngi kaba khadduh. Nga dang kwah ban kren shibun. Hynrei lada ngi kren shibun, lada ngi nang ïai bteng, ka ktien ka lah ban pynartatien. Hynrei nga ong ïa phi pat, ka kam kan ym pynartatien. Ai ngi ka jingjop kaba don burom ha ka sngi 27 tarik. Da mih paidbah, namar nga kwah ban ong ïa phi, mynta kane hapoh constituency jong nga ka dei the highest vote turnout in the state. Kiba khlem mih ban leit thep ka vote. La ïoh kan sa kata kawei ka burom jong ka constituency hapoh ka jylla baroh kawei ba 11,000 ki khlem leit thep ka vote. Lada ka hok la jong phi pyndep, kaei pat ka hok ngin pan, lada ngin khmih lynti, lada ngin dawa hadien 5 snem. Namar kata, phi dei ban mih lynti, phi dei ban mih da ka jingsngewkhia ka mynsiem bad ka rai kam dei hei hei. Wat nang khmih lynti paidbah ka jingkylla. To tip naduh mynta ka janmiet kaba mynta ba ka jingsneng jong ka jingkylla ka dei shim prah kti jong phi. Hei ka kyndong. Nang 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 ban tip kaba phi bad U Blei Trai Kynrad nang buh nang thaw. Ngi donkam lem bad ka VPP ban wanrah ïa ka jingshngaiñ ïa ngi kum trai ri trai muluk, ban wanrah ïa ka jingshngaiñ jong kiwei pat ki nongwei nongar. Dei namar kata paidbah nga kwah pynpaw, wat ym khih jingmut, wat ym khih khuslai, wat ym sheptieng, wat ym artatien shuh. La kut kata ka jingsynshar ka dohlieh, la kut ruh ka jingsynshar ka dohïong. Mynta pat synshar mano? Ym dei ki kñi, ki mama, ki basan, ki pdeng, ki meira, ki meisan, ki hynmen, ki para, kiba leh beiñ, em em peit peit, ki nonghikai ïa sabiet, em sabiet ïa sabiet step, dei namar kata ko paidbah, tip skhem, une u Prah uba ïoh ïa ka phi, une u Prah uba don ka jingmut, da u Prah ngin jied, ngin tai bad ngin peh. Da u Prah ngin pynïakhla ïa u kba na u khaw bad ngin pynher ïa u stad. Dei namar kata ko paidbah, ki ong don khlem shuh, hynrei nga ong dang don khlem, namar ïa bam para ma ngi Khasi. Dei namar kata, da u Prah ko paidbah, ngin tai, ngin peh, ngin pynkut ïa ka thlen ka shuar, ka taro, ka sabut ka sakai, ka leh sniew ka leh sbeh. Ngin pynher, ka sakai, ka sakai, ka sakai, ka sakai, ïa ka jingsuk bad ïa ka jinglaitluid. Sa shisha paidbah, ngin ïa pyrta lang, ban ïa ka daw, ban ïa ka rwiang ha u Prah.